Kabanta nagaktiin kajong play banginnya puson lang sipor. Tapi don Bible pilaban page stiu Paul syaki kalatia. Lai lenong kadekot kat lai bat kabakat sam. Lai lenong kadekot kabakat lai. Ukris ulasius pak yangi nagajing tim ke hukum da kaba la pelong yu ke jing tim na kabenta jongi namar la tho long bala tim ya wei baro ubasdin hauding ukris ulasius pa yangi na ke jing tim ke hukum da kabala pelong yu ke jing tim na kabenta jongi namar la tho long bala tim ya wei baro ubasdin ha kading kajingkeli kalong balai baki Roman ki penyap yau Jisu da kabasa narpna bat kim penyap yau Jisu da kiwei pat ki rukom kadau kalong banakaliang jong ki Roman karukom ka baki penyap ya ki riu sniu leni ki riu runar kalong da kabasdin halor jong kading pna Hanray na kaliang jong kaktian ublay pat, katu kabenta kabang puli mentan, kaya tu yangi bala penyap yau Jisu, da kabasdin halor kading pna, da kanu kerukom, kalong kenang baun sius pa yangi, na kajing tim ke hukum, na balat ho long balatim, yau wei pa wei baro ubalasdin ha kading kabanang kong kaman hakane ka benta katkum gani ka dekot kalong ukris usius pa yangi na kajing tim ka hukum ublay usdang ban ay ya ka hukum yau adam bat ya keim haga per eden barok katangi ya kan mau ya kata bat kata ka hukum kalong ba kim bit kim day ban bam nau so jong ka jingtip ya ka babha bat ya ka basniu Genesis arlenong ka dekot ka bakan nyo ka hukum ka wan lem bat ki jingker khu ya ki bako ngo ya ka Deuteronomy arpe pralenong ka dekot ka banengkong u adam bat ke im kat bakidang ko ngo ya ka hukum ka jong play ki matang ki jingker khu sudah hakane ka per eden kahukum kawanru lembat ki jingtim ya kita ki bam kongo ya ka Deuteronomy arpu pralenong ka dekot ka bakatsan habau adam bat ke im kim kongo ya ka hukum ka jongblay kawan ka jingtim Genesis lailenong ka yatho shai ka ni ka jingtim bat nagane ka jingtim kawan ka jingjanjar hakane ka perthai bat hangi kibriu baro ka jingtim ka mut ka bor ka bapha ha kibriu banwan ka jing sniu ka jing jot ha kane ka perthai kane ka jingim bat ka jing jot hadin kane ka jingim ka bamut kibriu ki bahap ka jingtim kinomyo ya ka jingim bom jukut kinhab ban lech dujok kawai ka bangidai ban siau tu ki pra bangai ki praru khot ka hukum ka don tang kawai ka hukum tang ba don bon ki sertap hakane ka hukum ka jong play ki don ki hukum ki bayadai bat ka jinglong jingim ba ba ka baki ong tinong wai moral law ki don ki hukum ki bayadai bat ki niam ki rukom ki don ki hukum ki bayadai hapdeng jongi balu play ke ka kamram jongi Kidon ki hukum ki bayadai hapdeng jongi para breu. Kumno ka jingyadai jongi bat ke ka kamram jongi hapdeng para breu. Kidon ki banget ki bajit ki ki hukum ki ba kidai ban kongo. Hanrai ki kentai pat ban kongo ya ki hukum ublay
kiba ki perkhat kilong kiba bat kiba kta ya kamon jongki lada kiba ngai kim ko ngulut ya ki hukum ublai kawan ka jingtim namar ka ktien ublai kalatia lai shipheu ko ong long balatim ya wei po wei ubam yaine haki ki baro ya ki balat ho haka kitab ka hukum ya kaban le ya ki lene ban ko ngu ya ki lene ban pentrai kam ya ki nabau blai kwa ya ki bangai bat ya baro ki breu bakin ko ngulut ya baro ki hukum jong u ki ju ki badang bat ya keniam tenrai jong ki keniam Judaism ki don ki kol kini ki kol ki bami haka perthai na do mensua hadu menta bat ki don ki kenhun ki bahikai ba ki breu ki de ban bat rakhi ya ki niam ki rukom kum ka sabaton ka jing ot share ka jing khwai niam ki babon jat ki badon haka testament ka berim ki ong khnang ban pen ksan yangi hakmat ublai bat bangin yo jing penim kita ki de ki jing hikai ki babakla ki bayat keleng menta ki don ki kol wat hakane ka jela jongi ki bahikai kata ki ban ya ka sabaton ki ong lada ngim rakhe ke sabaton nginom yo jing penim ladam ot share ladam rakhe ki we ki jing rakhe niam jong ke jing khawai kat ba ka ktenu blai lada pipule rom lai arpeu ban arpo pra ka khot ka ong naba kumta na ki jingle ka hukum on om penksan ya ka we ka do hakmat jongu on om penksan ka we ru ka do hakmat jongu kat ba kini ki ju ki breu ki nong yalam niam ki ju lene ki nong yalam jong ki kol bat ki don ki kenhun ki bat tang kita ki niam ki rukom ki bayadai bat ka niam ka rukom tenrei kim bat pat ya ka hukum ka bayadai bat ka jinglong jingim babha ya ki hukum ki bayadai hapdeng jongi bat ublai ya ki hukum ki bayadai hapdeng para breu nang ta ka ktien ublai lengi pule kalatia lai lenong ka khot khat we ka ong susu kumni te ba on om penksan yano ru da ka hukum hakmat ublai ka pausna naba ubahok unim da ka jinget kata kamut hakmat ublai kibreu kinom ksan namar baki bat ya ka hukum ya ki hukum hanrei ki breu kin ksan ladangin ksan hakawai kesngi hakmat jomblai kadai namar bangila ngej how Jesus Christ bat ngila pediang yu hakado not jongi bat ngila ngej ya ka jingsha kenya jongu na ka banta jongi tangba ki breu kidei ban kongo ngidei ban kongo ya ki hukum ki jomblai ki baula bu hakane ka ktin ka jongu khnang banginom le pop yu bat khnang banginom le pop para breu badru habangi kongu ya ki hukum ublai kandon ka jing bek ka jing renti ha ka long breu man breu ha ka jingim ha ka ne ka perthai kandon ka jing baha ha ka jingim ki breu bat ka jing song suk ha ka ne ka perthai ha yeng phi ki mi ki pa phi ai hukum ya ki khon la dam don ka hukum ka mut ka yeng kan kenrum haka snong hang ni don ki hukum jong ka snong balada ki breu kim ko ngu ka kenrum kenram ka snong ka thau kam don ka jing song suk badu blai ubui ki hukum na ka banta ka jing bha ka jing miat jong hi bat kham tam haka jing dei bat u bangin yo ban le kat kum ka hukum ka jong u ka ban yalam yangi ya ka syakata ka jing im ka bom jukut ka kedeu yangi ya ka jing im bom jukut kaktienu blai ledangi pule sithiu Jacob alanong ka khot sipheu ko ong namar jaru ban sumar biang ya ka hukum barok ka we hanrei un jentut tang hau iwe ula jelong u baremno naka naki baro pila da ki ju lene ki kal lene kino ki kenhun ki la ban bat rakhe ya ki hukum ki bayadai bat kinyam ki rukom hanrei ki pen kheng pat ya ki hukum ki bayadai baka jinglong jingim babha lene ki bayadai bat ublai bat ki para breu kamut ki la rem bat ki don hapo ka jingtim ong ka ktien ublai bat ru la da ki breu ki bat ko ngu khandai pheu khandai
ki hukum. Hanrei leda ki penkhen no tang ka wei ru ong ke tienu blai kila rem lut wat ye kita ki bakibat. Namar ba kila rem lut bat kin hap hi hapo ka jing tem. Kumta pra bengai prarut khot kalong ka ba bahayangi ki briu ban yo like im. Ka ba bahayangi ki briu ban yo like im. Badai na kata kadau ka Bible ka ong on penksan yano ru hakmat ublay da ka hukum lene da ki jingle jong ki hukum. Namar balay namar ngila ban biang hakaway ka hukum ngibat kat ba hakaway pat nginombat. Kibriu ki biang hakiway ki hukum nray kimbat ye kiway. Kibriu ki batlot ki baduna. Kibriu kin penkhen ye ki hukum ki jong blay. Kimla ban biang kimla ban janai. Nakata kadau ublay uthau ya kajing penim day tang da kajing ngej hau jisu ngej ha kajing syak kenya jongu hakini ki hukum but pi namar ba lada ki haba penkhen ye ki we ki hukum kabamut la penkhen ye ki baro but haba penkhen ye ki hukum ki breu ki hap hapo kajing tim batkin kilong ki bala rem hakmat jong play batkin du ya ka jingim ka babom jukut kumta de bandon manur ki ban pelaj yangi ki breu ki batlot ki baduna ki breu ki bamla nalade kaktinu play ka yathu yangi ujisu ushim ya ka benta ngi aingo yo play bau jisu ublong play bupura breu bupura ushim ya kene ka benta ban pelaj yangi ki breu na kene ka jingtim jong ka hukum bad ula sius pa yangi ong ka Bible na ka jingtim ka hukum da ka ba pelong yo u ka jingtim na ka benta jongi ka ktien sius pa kamut ban thit pa menchwa ka por mendai ka don ka jingyedi ka jingyethit ye kimrau ka don ka yeu mrau bad kini kimrau lawan ra ha ka yeu te ki breu ki barius pa ki thit ikini kimrau le se bakin pendon kam ye ledi lene baki i ye ki kin pelaj pat ye ki nda kila thit ye ki kita kilong kimrau banda kila dep thit ye ki le de ki pelaj ye ki kila long lai lo kim long mrau su hangno namala don mano ba sius pa ba thit na kabenta jongki Haswa bau Adam bat ki im kin le pop kim long kim rau hano ru hanrai haba ki le pop yo blay ki long kim rau jong ka pop naba ki dehi dalade yalade sha u soitan bat sha ka pop u blay ong wan le pop hanrai ki le pop ka bamut ki dehi ki kwa he ban long rau hau soitan bat ka pop bat kini ke jinglong rau haka pop ke hiar peteng hangi ke hiar peteng haka peteng ke benangwan tat hadu ke jingwan asin ke jong Jesus Christ bat baro kibreu kilong kimrau jong ke pop namar bangilong kimrau ke pop ngile pop yo blay bat habang ngile pop yo blay ke hukum ke ong ngala khang ye pi banom le pop Hanrei pim ko ngo yanga namaga taka dau pilong hapo ka jingtim. Ujisu uko ngo ya barok ki hukum. Bad umju penkhen ka weiru ka hukum. Ublay namarba umju le pop. Bad ujisu don ka pop. Ong ka ketien ublay. Umju penkhen ka hukum don pop. Umju le pop. De namar ka taka dau de tang mo ubala ban siuspa yangi lene ban pelat yangi na ka jingtim jong kane ka hukum kabaar pat ha kane ka dekhot ngiyoi kaman long balatim uwe baro ubasdin ha uding upol usim ni kane ka benta na ka kitab Deuteronomy ar phuwe lanong philaban puli siyeng ar pu ar ka dekhot bat ar pulai katkum ki ju haka anyu Moses ru kim ju sa anar pna ya ki breu ki bale pop ka bade ban yam la de ki pen khenye ko hukum le ne ki le ki kam sniu ki kam runar hanrei barabor ki len temmau
ya ki breu ki ba penkenya ke hukum lene ki riu sniu ki riu runar na ka daw ha ba ki yo kem ya to ka we ke breu ka ba klim ki nong yalam niam ki ju ki walam ho jisu ki ong ilap ba kala penkenya ke hukum kat kum ke hukum Moses dei ban len them mau ya ka ten reu jisu ong le don manu na pedeng jong pi ki bom don pop ai utaun sedang suwa ban len them mau kabamut kata kedai ka rukom jong ki ju haba ki pensitom ya ki breu ki ba penkenya ke hukum bat ki bale ki kam sniu ki kam beman haba ki to ki ba sha len them mau ki la yap karukom ki ju ki sedin pat halor kading kadau kalong ban penle ran ye ki ka ba arpat ban long ka jing hikai yau pai ba bakim de ban mlen ban penkhen ki hukum lane ban le ki kam sniu ki kam runa hadien bakila i ye kamet katto kat ne por ki simpat ye kamet bat kitep ye ka hakaju kesngi balai kitep ye ka hakaju kesngi namar ba ka don ka jing tim how to breu basdien bat khnang ba ka jing tim kan om pentngit ye ka ri barok ka we hab ban tep no yo to breu ha ka to kesngi kata ka dei ka jing le jong ki ju yau jisu om sem la len them mau hanrei la sanar pna yu namar ba hap shu hapo ka kti jong ki ju hanrei hap no ha ka kti jong ki roman ki ba pensitom ye ki breu da ka basa nar pna yau jisu ru om sem la penyap suwa bat hadin kata sa nar pna hanrei la sa nar pna yu kat ba udang im ujisu ubalas din halor ke ding pna la pelong ke jing tim yu kata la tim yau jisu badu sha penyap yau jisu om na kadau jong u shimet om na kabenta jong u hanrei na kadau jonga jongi na kabenta jonga jongi bat jong ke perthei barot namar ba usim halade ya ka jingtim ke hukum ke batim ya ki breu haba ki le pop yo blai bat ya ki para breu uji sulong ke jingtim na ka benta jongi ki breu khnang ba un pelajingi na ka jingtim menta bat hakane ke jingim habawan ke jingtim hakane ke jingim kawan tang ke jing sniu ke jing jot ke jing duk bat ke jing syak job ha ke jingim bat u pelaj yangi na kane ke jing tim khnang bangin dap ngin biang bat ngin long ki ba job ha ke jingim kristan jongi bat un pelaj ru yangi na ke jing tim ondang ila lej no na kane ke perthei khnang bangin long ki balak san hakmat ublai bat bangin yo ye ka jingim bom jukut namar balada ki breu ki yap rengkat bat ke jingtim klempat yo ke jing pelai nau jisu daga batikna kinom yo kin sha penrem haublai bat kinom yo bandrung habneng ki sipai roman habakila simti yo jisu hadin ke jing bishar bat ke jing penrem jong pilat ke bakhadu habalarai penrem yau pilat kat kum ke jing dawa jong ki nong yalam niam ki ju bat upai ba ban sa nar pnayu upilat ula sempat yau jisu badu IT ki sipai roman ki sipai ki barunar bat kila sempat yu kila pensitom yu bat kila yalam yu ban sa nar pna haulom kalbari kisah nar pna yau jisu ong kakti nublai hakapor lai beje shaki shetai bat hakapor jongi shene kamut khandai beje menstep bat ka jingdum ka don haka khandeu nadu kapor nriu beje ong kakti nublai hadu kapor khandai beje kata kamut ka jingdum ka don nadu kapor khat ar beje steng sngi hadu kapor lai beje bat lasdin yau jisu halor keding pna kumban riu kenta ai perkhat ki prarud khot kamdei ke besuk ban sdin nalor bala sitom la pang lepa
nalor bala terkong kemet latngan ten riu kenta las din yau Jisu bad hakapor kendai riu beji bad hakapor kendai beji ngamut banong hakapor jongki setai kamut hakapor lai beji u Jisu ukren kawai kakti nu pertau ong kokpa hakakti jome nga IT yela kejong ka mensim kabamut u klat u dekut mensim no hakapor lai beji janmit bat kat kum gerukom jong kiju lade ban pen hierno yo Jisu na gading pna bat la sop spanyu bat la tep no yu bat udon hakajing tep bat aingo yo blay pat ba u Jisu ulami pat ha kasngi kebalai kasngiu utrai lene kasngiu blay kata ka sonde kabangin serki lasisngi ha kabangan penkut namar ba u Jisu ula siuspa lene ula pelaj yangi na ka jingtim jong ko hukum yaki beriu baro kumta ladangila kela ka bemut sisa ladangila pediang yu hakado anut jong bat ngila pediang yu ya ka jingsha kenya jong u na ka benta jongi hakado anut jongi bat ladangi shani alut ha u na ka benta ka jingpenim omban shani haka hukum bat haka jingle jong ko hukum ngin like na ka jingtim ngidei ban le ikini kilai teli kala ka bamut sisa pediang yu ya ka jingsha kenya hakado anut bat shani alut ya ka jingpenim ha u om hawai pan bat de hakata kapor bat ngin yo ya ka jing like par na ka jingtim bat hadien kene ka jingim ngin tikna ban yo ya ka jingim ka bom jukut halor kene ka mi ki pramanget ki prarud khot uneu kpu bala pengkre hapdeng jongi uyeng ya ka met u Jisu ka met bala penkeng barok serenyeng haba ki sipai roman ki sempat da ka borba jongki kene ka met kala keng ong ka Bible bat neu kpu yeng ya ka met ka bala keng bat kene ka khuri ka yeng ya ka snam u Jisu ka snam ka bami na ka kli ka jongu haba ki penpong ya ka pan sngiat sia ki ba kum ki prek bat ki da pengam ha ka do kli kami ka snam bat kum juruk halor haulom kalbari kisah ikini kikti ki kejat da kinar kami ke senam na kikti na ki kejat bat kidung ikini ke krung da usum kami ke senam bat ke na ke krung bat kene ke khuri ka yeng ya kata ka benta kumta ki prarud khot habangin shim benta kene ke sakramen habangin shim yau neu kupu bat bam yu bat habangin shim ya kene ke khuri bat di ya ka ngi de ban kan mau kerpang ha kene ke Good Friday ba u Jisu u IT yalade ya kene ke met ya ka snam ka bemut ka jingim hina ka benta jongi wei pi wei kenang bo un pelat yangi na ka jingtim ka hukum pat nama ka takadau kene ka peni ya ka jingi ba ka jong u Jisu Kris yangi iwei piwei ya ka bangim la suban siudor da ka eru nrai ka badon kam yangi kalong tang bangin yai iju bat bangin yai syakriyu bat bangin pensio baha bat le ya ka mon ka jongu to bleun kerku ya kani ka bentana ka ktien ka jongu ka bangiyo ban puson ha kani ka por ublei na ka benta ka burom jongu amen.